Kham rit ïa u tmaiñ jong phi. Trim your beard short. Namar la sdang shit mynta, because it is getting hot now. Sumar khuid ïa lade. Keep yourself clean. Phong da ki jaiñ ba shai rong por shit. Wear shiny clothes during hot season. Phi syep bun ban ïa nga. You sweat more than me. Ta ka daw sum man ka sngi. That is why take bath daily. Kham rit ïa ki tyrsim jong phi. Trim your nails short. Ai ba kiwei pat kin i. Let others see. Nuksa ba bha jong phi. Your good example. To long ka jingiwbih ba bha. Be a good perfume. Lano phin leh ïa kata? When will you do it? Mano ba pyndik ïa phi? Who is disturbing you?